Kikubwa kibabnya. Menteri Kampok Yeng Amit Shah mentagasngi uloong baga cyber security lani kilat jingada kabedai bat ka internet kidai ki benta ki bakongsan jongka shongsuk shongsngan jongkari da ka baong baga soka padeng ka labu jing temu ban ai jing hikai hadu san hajar ngut ki pulit cyber commando hakini ki sansnam ki banwan banile persha iki kambaman lingba ke internet lani ki cyber crime. Uloong yakini ki kentien hakapo bula ai jingkran hagasngi barakhe yakasngi seng nongrem ka beningkong jong ka Indian Cyber Crime Coordination Center hanong ba New Delhi. Da ka bapen paru ba ka jing pendon kam internet kalong kala nangjur hagajan barok kiliang une menteri uloong ru ba ka jing siu pisa da kila digital bat ka jing pendon kam yaki digital data kila nang kieu takat ba nang mi isngi hapo ka negeri. Kabalanang kentiu ru ya ka jingkit khlie jong ki breu ke bedan benta bat ka cyber security दिशा में आगे बढ़ रहा है। ये बहुत बड़ा अचीवमेंट I4C का है, इसलिए मैं पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई और साधुवाद देना चाहता हूं।